Jingïakynnoh kine ki sngi mo. I naba i mat se ka don kata ka jingsngew, se wat ki para nongïalam ki se ba, se teng teng kaba kim lah mo ba kin leh kum ba leh ma phi, i don kata ka jingkren ong ba balei phi ngeit ïa kita haba ka skim kaba ar klur 50 lak mo. Ym dei na ka tulop, ym dei na kita ka skim. Lane kita ka skim shna ïing na ka sorkar. Hato don jingïadei ei bad kita ki skim sorkar, lane bad kita ki jingai jong phi kine ki ïing kiba shna? Em, nga khlem shim na ka skim ïa ruh. Khlem shim. Ki don kiba ïoh PMAY kato ngam ong ba ngan pynshna ma, ki ïoh na ka block, ngam kylli ba dei jong nga. Bad na ka skim jong nga MLA khlem pynshna ïing ïa no. Nga shna beit. Ka skim MLA ym lah ban shna personal ïa uwei u briew palat ïa ka 75 hajar. Kata dei ka rule jong MLA skim, ym lah. Ka skim shimet ym lah ban ai palat ïa kata. Ym lah ban shna ïa kata ka mo. Ym lah. Te ym dei na ka skim MLA, na la jong beit. Ka mut ngi la kham shai shuh kein mynta. Ngi ngeit ba ki paidbah ruh kiba ïohsngew ïa kane ki nang kham shai shuh ba itu ki jingkynnoh ba ong ba na ki PMAY scheme, na ki MLA scheme, ka mut kam dei kumta, ym dei na ka tulop hi ka jong. Na tulop la jong beit hi, ym dei na kita. Ngam claim na kata ba lada nga shna na ka MLA scheme, ngam ong ba shna ma nga. Ka dei ka ïoh na ka MLA scheme beit. Dei na ka tulop la jong hi, ïa katu nga ong ba nga shna ma nga. Ngam ong, katu ka dei ka scheme beit, na ka ïing scheme. Nga ïoh na block ne, nga ïoh na MLA scheme, dei ka scheme. Dei na katu nga khlem pynshna ïing ïa no ïa no na MLA scheme. Ïa no ïa no ruh em. Repair nga ai, ym dei ka ïing thymmai. Na ka MLA scheme. Ki don ki repair work, nga ai. Ym dei ban shna ïing thymmai pat de. Ka block ki ïoh beit tu PMAY scheme katu, ki ïoh nangtu. Katu ruh ka jong ïa jingsngewthuh hi jong ki trai ïing ba ïoh bad ka block. Nga ngam put kular ïa katu. Namar ba don ka jingkren, teng teng don ka jingkynnoh hangne hangtai mo. Kaba ki paidbah ki ong ba lada u MLA un ai ka tulop jong u na bynta ki paidbah ban pynshna ïing. Te ïa lade un bam da ei lada um tuh. Te phi lah ban pynshai lane phi lah ban batai mo haba ïadei bad kata khyndiat khnang ba long te shi ki paidbah hapdeng ki jingartatien kin ïoh ban sngewthuh mo. Hooid, ïa. Nga ha ïing ha sem nga la biang hi. I lok jong nga ruh i trei. I trei Michel, chief engineer mynta. Khun ruh dei doktor. Khun ruh u don u trei office. Kata ngam donkam shuh ba ngan pynbit pynbiang ïa ki khun. Te ma ki ka jingshisha ki la bsa kylla ma ki ïa nga, ym ma nga ïa ki khun. Kata nga sa poi kane ban noh ïa kane ka synñiang sha ka imlang sahlang. Tai, nga bit nga biang ha ïing, ngam donkam shuh ban. Kata ka dei kaba sngewtynnat shuh shuh mo, ba ki paidbah kin tip mo. Ïa shi ki don teng ki jingartatien, teng ki jingtrai sniew, mo, mo. Ngim lah len ïa kata jingnongbriew te. Ka don beit kata ka jingtrai sniew, te sngewtynnat ba phi lah pynshai. Ka mut ba ki paidbah ki la nang ïoh jingshai. Ba ïa lade phi bam pension, ha por phi long chief engineer. Nangta i lok jong phi u dei chief engineer, ki khun doktor, ka mut ba kaei pat phin nang ap ïa kata ka tulop mo, haba phi la bit la biang lypa ïa lade. Ïa ïing ka sem. Ki dang bun ki wan ud, pynshna lem, pynshna lem. Ngam lah ban kot bor. Tang na ka tulop mo. Ngam lah ban kot bor. Nga peit, nga ïaleh ban pynïoh sa na ka block ruh. Khnang ba ma ki ruh kin ïoh ïa kata ka jingai jong sorkar. Ba man u briew dei ban ïoh ïing la jong. Dei ban ïoh ka ïing kaba biang kaba pakat. Te ta dong jingleh ka liang jong nga long ngi leh hi ban wad ki lynti ki syngkien kumno ban ïarap lyngba PMAY scheme namar na ka liang jong nga ngam lah ban cover lut. Ki dang bun hi ki ïing ban hap shna. Te ta hi. Ka dei ïa u MLA lane uta u nongthaw aiñ ban shu sam beit ïa u MLA scheme kaba ar klur 50 lak ne ka dei da kiwei ruh ki lad ki lynti ban shna kita ki policy lane ban wad kita ki lad ki scheme kiba pher bapher na bynta ka bit ka biang bad ka jingmyntoi jong paidbah. Tang na ka MLA scheme hi, phim lah ban rah ïa ka baroi ka par ka shnong ka jong. Ar klur shiteng, phim lah ban ïa. Ba shna tang surok 1 kilometer la ka la rem. Shna eh katno. Ngi donkam hi ban ïa kyrpad na ki department bapher bapher, ki dkhot kumba ong phi ki jingïarap bapher bapher, ki aiñ bapher bapher ban ïoh ka jingïarap ban ai shuh shuh ki scheme bapher bapher, khamtam ki leh ki liang surok, ki skul, jaka sumar, health center ba ngi ong. Tang ka MLA scheme ym long, ngin hap Ki donkam ban ki aiñ bapher bapher ne ki jingïarap bapher bapher na sorkar ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka state ka jong ngi. Na ka liang jong phi ba phi ïaid sha lum sha neng katkum kane ka samoi mynta kumno ka respond na ka liang jong u paidbah trai, ki nang shaniah biang kum ba ki shaniah ïa phi ha u 2023 ne kumno ha kane ka MDC election? Nga la ïaid, nga la ïaid sha lum sha neng hapoh kane ka Mawphlang constituency. Nga la ïaid ruh ka thaiñ Jingïei ruh shatai. Ki tang shu ïa nga ki la kmen. Ka long ïa ka shisha kaba sngewtynnat ba ki mut ki briew wat sha nongkyndong ruh, shaba jngai na sor ruh ki peit, ki tip, ki sakhi ïa kaei kaei ba nga leh. Tang da nga sngew ba ka don pleng ka jingïeit jong ki briew. Ym dei tang na Mawphlang, dei shiliang Jingïei ruh kumjuh. Ki don ka jingïeit ïa nga bad ki ruh ki ong ba ngin hap, ngin ïarap ïa phi, ngin kyrshan ïa phi. Kata ka daw long nga sa, nga sngew, nga heh mynsiem ba nga ïaid sha lum sha neng. Kam don ei ei kata ka jingong ba ym kyrshan, ym kyrshan ïa nga, nga sngew ba ki briew hi ki dei kiba biang hangne Mawphlang constituency ba stad ïano yn jied. Ki stad ban jied ïa nga ban long MDC. Kumba ka jingstad jong ki ban jied ïa nga kum MLA ruh kumjuh, nga ïeh biang ïa ki ka jingstad jong ki ba kin jied biang ïano kum MDC. Nga ïeh ka jingstad jong ki. To sngewtynnat shibun eh kata ka jingjubab ka jong phi te nangta shu kwah ban tip mo khyndiat namar ba kumta wei ba long kita ki shakri paidbah ong noh mo. Ki don ki jingkynthoh, ki don ki jingkynnoh khamtam eh wat ngi ruh ba peit ngi don kata ka jingsngew mo. U briew ba trei ka kam, u briew u dang shah kynthoh, u dang shah kynnoh. Te kum phi trai mo ba phi la phla hok mynta khmat jong ngi ba kaei ba phi la kular ha ka rynsan election, phi la deliver mynta khmat jong paidbah kum ba phi la kular shisha phi leh. Ba na ka tulop jong phi phi la ïarap ban pynshna ïing. Ïa ha kitu ki jingpynshna ïing, ki jingïaid lynti jong phi, ki bun kiba kynthoh, ki comments negative ei, phi don ne em teng teng kum ka jingsngew mo, jingsngew mong lane jingsngew sien. Ne kaei ka message kaba phi kwah ban phah mo sha ka jaitbynriew ka jong ngi kum ki bynta? Kiba comment ai mat comment kam lei lei. Namar ba kaei kaei ba nga leh bha, nga leh kumba nga kulmar ban leh, uba na jrong un bishar, ym u paidbah. Ba comment utu ka jinglong briew, ka dei ka jinglong briew. Ym lah ban pynkylla da u briew basniew, u sah basniew, ba bha, u sah ba bha. Ka jingcomment ai ba comment ne lei, kam jong nga u dei ban leh. Ba kumba nga ïohi ka jingim jong nga hi, ba nga ïaid sha neng ban ïarap ki rangli ki juki, ban leh beit, ngam pher hi, ki mat ïa kynnoh, ngan leh beit kam jong. Hynrei mynta nga tharai ki paidbah khlem pep ki la tip ïa ka jingshisha ba kam shym dei na kita ki MLA scheme, kam shym dei na kita ki PMAY scheme, ki scheme shna ïing mo, namar ki kren shai ba ong ba ngan sngewsarong lei ïa kata ka MLA scheme lane kita ki PMAY scheme lada nga ai paidbah ba ka dei ka hok. Ka hok ka jong ki. Hynrei kaei ba phi phah ka message ka society ka long i ba phi la kular phi la leh hok shisha. 40 tylli ki longïing ba duk phi la noh synñiang ka tulop ka jong phi. Ba sngewbha ka dei kawei ka jingkyrkhu kaba khraw eh na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ka ngi don mynta 36 ngut kita ki nongmihkhmat hangne na ka jaitbynriew. Bad nga tharai lada baroh ki 36 ngut kin ai 100 tylli ki ïing ha ka 5 snem na ka tulop ka jong phi. Te ka la long 3600. 3600. Te ka mut 3600 lada tang hadien 10 snem kan long ka jingkyrkhu kaba khraw mo. Na ka jaitbynriew ka jong ngi te ba ngi ïakren ïa kata ka jingkyrkhu. Ngim ïeit ïa ki snam lane kita ki lad ki rangli ki juki te. Sa ïano pat ngi. Oh, ka dei, ka dei. Pynshisha ïa kata ka jingkyrkhu. Ka dei ki ong PM. Lada kum kata jong ïeit jaitbynriew. Lada phim ïeit ïa para briew kan myntoi ïa u kan. Ïeit jaitbynriew hooid. Jaitbynriew ïeit. Hynrei hap ïeit shuwa ïa para briew. Khamtam na ki para doh para snam kiba shim ka jingjia ka lanot.